U Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba khmih ïa ka tnat PWD, u Bah Prestone Tynsong, u la ong ba ki don saw tylli ki projek kiba la don ha ka jingpynkhreh ha kaba ïadei bad ka Mawphlang constituency. Haba jubab ïa ka jingkylli ba la kylli da u MLA ka UDP na Mawphlang, u Bah Matthew Beyond Kurbah, ha ka kynta kylli jingkylli hapoh ka ïing dorbar mynta ka sngi, u Bah Tynsong u la ong ba na kine ar tylli ki projek ki hap hapoh ka PMGSY, katba ar tylli kiwei pat ki hap hapoh ki skim jong ka jylla. Ïa ka jingmang tyngka na ka liang ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla yn sa ai ha ka snem mang tyngka 2024-25, u la ong. It's also the ongoing concern of every members of this august house as far as widening the road is concerned, especially in few portions, which is very important. Let me just inform the honourable member, sir, we have just completed the phase one of Mawngap Mawphlang up to Weiloi, and we converted into the intermediate lane. Yes, the portion mentioned by the honourable member, I personally feel it is very, very valid. But the question here is, are we able to get the land or not? U Nongmynsong